kaseng longkmi nongpo propar mentakas ngi ka khat ar tregu jemang kala penlong ya ka program ka bakarpang ban rakhe ye kasngi ka bakarpang jongki kmi laneka International Mothers Day ka badei kasngi ka bakarpang jongki kmi ka bajula rakhe ha kaleng ka parthai haman la ka khatwai trik jong banai jemang ya ka te ka program la penlong ha dorbar hall ha nongpo ha ka balawan mania don benda lang da ka kong rona khamde MDC ka nongpo constituency kum ka kongsan ha ka jinge don lang uba Silver Star mansong urang ba snong ka snong nongpo usamla Anthony Susiang usketri snong ka snong nongpo usamla lumlang shla o president ka seng samla nongpo proper kit khot ka seng longkmi nongpo ki ba kanthup ya ka kong Meristila Marai ka kong Yufisha CM lembat kiwi kit khot ka dorbar snong bat kit khot jong ki seng longkmi ha ka te ka program na ka liang ki seng longkmi nongpo kila khot khnang ru ya ki kmi ki bala kanjo shaka nyopos nem karta ha ka bakile poiru hadu live ho ngutam ki kmi shaka te ka program ka bakarpang bat kum ka dak ka jingsa kan mau bat ka jing penun burom yaki na ka liang ka senglong kmi nong po kila ai da ki jing ai sngom ha sha baro ki bala poi shaka te ka program ngi thang ka ngi sosi ni yao ha ba ki mat ya ka jing e ha ba kim ko ko chipun ki jing e ki ba pen hapan man ka e ka jing penlong yang ni ki long bi bang long ki ba sham thang ki ba start through experience bang mat practically ki jing e na ta ka daw ni salong ka long kumi ka ba pura de de na ka ne ka daw ka ong ka long kumi ka ba start ka jing tho ka ong ka de ka long yen na ma ba thi de ki long kumi ki ba start na ka ta ka daw pi don ka yen ka sam ho ni ya phe na ka wei ka yen ha ka wei pa ha ka jing don ha ka jing piet ka jing piang ki ba ble la ka ku ni roy Henry ni don pat kadong at neki baduna nga ong ya pi ni long katju ngin nom ya phe nang ka way pate ka special gift jongi ki long kumi nga ta nga ten nya ka de ka way nga ta ai jing kran menin hapo unden ki don ka way ka seminar menin ha jing shisha ka Mother's Day ka de menin ki penlong ya ka seminar hang ti po unden ki ong bu resource person ha ka baya de bat kata ka hok jong ki long kumi ki ong yim tip konkret ka e ka hok jong ki long kumi tere ni kwa ye pi ba pen kren pa ha ka baya de ba kata ar kenta ki pa kren na ngonga ladan ye kren pa ka hok jong ki ken te ka bur palat bat ham ne de ma nim ka don ka pan batai pi ye tip ye malu malam de de ku manong kendong jong ni wat ladan ye tip ye ka baro tere ka e ka bangamat na kalian ka jong apa kajing khang kajing e ka ba phi ki kmi phi mat ba pi ai den ba wan ka wei ka kmi ayin jonga kala ya thu ki jing e sha kya mo phun kala yang ngapa nang ban kran ni e ru yan to kala ya thu ka long kumta in kat bat ki umman ha ka ba ka do ko ngan len na ko re na ma ba te atat ka ko ba sha wan don kam ngaswa ba kan lek ka da kudu ka da yang biang đang yam ku na ong ye ka bung no ong an mai pat le chwa ma ong a shong mo mai yam ma do bandan lut mo ong pinda ka akon le dei na ma ba kayin ka jonga ka kham chinga ya pa num don mano yo sno ye pi ong pinda kwa ban yam mar wei ro nan island la da dei ba pi kwa ye nga ba ngan mi sha pa ngan nom pentengen ye pi ong ngan nom pentengen ye pi mo ong yam sei lot iki umat ki jong pi do pa pinda do nama pimat ni em ya tadi aba pidon ni kajin susi aba don kajin thanga practically ngamat ya tadi ba kata adu ang ne de ne